Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Election Committee bala Jied da ka CEC jong ka Khasi Students Union. Ban penya ya ka election ka bakhatsan sa ka office Tarik jong ka KSU. Nakabenta ka samoy Tarik arajar arpulai arajar arpunrio. Ka pinbanayar lingba gani ka karwa. Baka election kan long ha ka Henry Tarik Jymmang arajar arpulai. Nadu ka por prabaji mestap hadu lai baji janmien hadinam hol jayaw shlong. Hakabayade baka ni ka pang gani ka committee ka khot ka wer ya barok ki khun samla ki bala I jong ka bri hunyo trap. Khamtam nakaliang ki khot jong ki unit ba pair ka KSU. Makin mi syakmat banyak ket jaba alam ya ka lingkor bakhya jong ka KSU nakabenta gari bat ka jai benrio. Da ka be shim menta shirham kum ka kirtong hak te ka election. Ya ki jingte babanya halor ka ni ka kam la banyo na ka office Tarik ka KSU Hajayao Chapel Road Shillong. Katu ka ni ki mat ki bakongsan kilong kumni harum. Ki nomination paper on sedang ban ai na do khat sau Tarik uyayong hado ka arpho Tarik uyayong arajar arpulai. Nadu ka por khatway biji mestap hadu san biji janmien na ka office Tarik ka KSU. Nakabenta ban pinpoy yigi nomination paper kalong nadu ka khatsan Tarik uyayong hadu ka arpho Tarik uyayong arajar arpulai hadu ka por san biji janmien. Bat ka Jymmang kerteng ladadon kalong ha ka arphuwe Tarik uyayong hadu ka por san biji janmien. Ka jingbishari ki nomination paper kalong ha ka arphu Tarik uyayong arajar arpulai ha ka por chi biji no phaisngi. Yaki nomination paper day ban punpoy ha lani shwa jong ka Tarik balak raw haneng how chairman lani secretary ka election committee. Ka election committee ka batha ya barok ki unit circle area unit division bat district unit ban punpoy ki kerteng jong ki nong Jied ka balong shiphongun na ka we ki unit hapo ka arpsan Tarik uyayong arajar arpulai ha office Tarik jong ka seng Hajayao. Ki pus ban penyukhun ki long president vice president general secretary Assistant General Secretary, Education Secretary, Organizing Secretary, Information and Publicity Secretary, Office Secretary, Sports and Cultural Secretary, but Environment Secretary. On pinbanay ka result, hakani ka ju hi gasngi. Ka committee ka pentip bakal Jied ikatu kat ni kiri orang ba kinohi kai pat kumjuru nakaliang kilat patay kubor. Balong kum kinong pet perman ya ka jingyay bed ya renti jong kani ka election. Ya kani ka kurwa kubor. Lapha do chairman ka election committee uba Dani Kriam pat secretary ka committee uba Samuel Jarwah.